Kaktin ke jong Blei ka ong kum ni namar ka ta nga ong a phi wat kuslai ala ka jingem ka ei ka bafin bam ne ka ei bafin di lam ne ya ka met jong phi ka ei ka bafin kup ka jingem kam long ka ba kham kor ya ka jing bam ka met ya ka jan kup kini gilong ki kentien ya ka bau jisu ukran menshua ya kini kinong sngap ba kani ka ktien kam dei tang ka ba ukran na ka banta menshua an rega tre kam ru wat ya ka ba menta. Tadi ta Blei Ukraine ba Blei ba uong ini kikintien nomor utip ba kita kinong snap haga daga por ki breu ki sa abi ki jo menshua hado menta ka jingdon kam jong ki ka khlem kala ka dai be ka jingdon kam ka bam ka di ka kop ka sam ka tai ka dai ka ba ki breu menshua ki khuslai ba hado mentaro ka dai ka jo hi ka jing khuslai ki breu ki sa kum jo ba ka jingdon kam ka jong ki ba kita ki jing perkhat ki jong ki ka long be kum jo tadeng ta menshua ba menta habo try ukren ke dai be ya ka tai ka ba menshua ke dai ya ka ba menta ngasngo ka ni ka por ba nga kren ni ka ktien mardana pdeng jong fi kuslai si sha ya ka e ka ba fin bam ba de ka e ka ba fi fin di kuslai si sha ya la ka jong ka jingem ka jong fi si sha kuslai ya ni ki e baro tadeng ta kuslai fin thit khaw da ka e kuslai fin siu ba yeng da ka e kuslai bhap thit ya ka gas ni ki jingnon kam ta ki khon ki jong fi ki bicycle ki jong fi ta ki bai ki babun bangasngo bagi bai lagi buon hadok kata padahal tak kini ki bai ki jingdon kam ko man lakas ni kapan khuslai yang tang tang film nang yo thia yo damro tang kapan tha khli kapan qbp ru ya phi tang kapan dom ya fi kapan bitar ya fi ru abaki breu la se ki kli than ya fi namarba fidon ni kini ki jing khuslai ga jing imu fi tadai ta jisu wong yi ki nong snap ha ka por men shwa wat ki khuslai na ga don jo fi ga ifin ba me ifin di ini ka met ki jong fi ka fin kop maru jisu uong hato ka met ka kham kong san ne ya ka kop ka sam lane mo ya ka jing im ka jong fi na pan ya ka bam ga di ka jing im ba ka met ki jong fi ka kham kong san ban ya ka bam ga di ba ya ka kop ka sam tadeng ta uong na ka ban ta ka met jong fi man ka jing im ki jong fi ngala tip manga tadeng ta ka ne ka singi don pdeng jong fi kuslai kan seu EMI da ka e ma flashim loan pismo kuslai oni la de ka por man seu se ki EMI la de man seu ski ram ki sha ki bon ki breu fi tre ka business pi don ha ki kam ki jam ki jong fi pismo kuslai bahado kata tadeng ta jisu ka ne ka singi wang wat ki kuslai ya ka e fin ba me ka e fin di pangasultanat embo jisu ong ne ka wai ong ba wong to wan hanga fi baro ki ba thach bat ki ba khia ka jingket nan penjam ya fi wan hanga pila ban lech ki breu pila ban lech shano am tang bang kwa ban oi fi ka ne ka sngi pila ki breu ki nam la ban ya rap fi ki breu la se ki wit no ta pp1 than ro chaki pila ipan na ki la da ki de ki bahiyeng ki ba sem la da ki de ba jan ka no la fi pan si pan naki ya ka bam ka di lene ya ka ta ka kop ka sem kin sa wit ba kin sa ngya ba kin sa kiar na fi rega sultanat hang ni badai tamu jisu ang wan hang phi baro ki ba thaj ki ba khia ka jingkit tu ki jingkit ki ba bo na ka jim jong fi na man ka bam ka di na man ka jingnon kam ka ba man la ka singi ha ka ba kan jado ka jong fi kuslai ba kita ke u jisu tang mo uang wan hang bala da pp1m utrai unum ngya ai fi la utrai uang ang 1m umur si shabe la da pi1 ha u man la ka singi la da pi1 la ka ki jingnon kam pi atho o ka ki jingnon kam utrai num kan tai fi usnu tanat haba pp1 shau on wan hanga fi baro ki ba thai ki ba khia ga jingket fi khia ga jingket ba kan jado fi khia ga jingket ba kan jaman sim ba kum no ga jingket on wan hanga but ujisu umde ubreu umde MLA umde MDC ne umde to MP ne umde to ureu le man sango bha de ujisu de Blei ba dai tang ma u bala ban pendap ya ga jingdon kam jong baro kano bilion ki breu ki don hanga ka pertai utrai ong ya baro ong wan hanga nga ngan pendap ya fi mar udi jisu ubo ong wan hanga nga ngan pendap ya kata ki jingdon kam fi ong wan hanga fi baro ki ba thai ba khia ki chiken penjam fi mar jisu la ban psa ya baro kan ka pertai aga por mendai men shwa musa sulas no kuslai si sha wang besar da kai kini ki breu aga ni ka rikla ki don ro riu lak ngot baru Blei am open hab ya ka mana man lagasngi baru open hab me ta ka jing bam man lagasngi adu musa su ta khli adu ong
kum no la ban pasa re blei bla da ban pasa tadi ta lo try am besai ni ka protero am ka mun nginom yo hiru adu man tawat tang ka bam ka di ru try wat ku slai ke ifin bam ku slai ke ifin bam ni ke ifin di wat ku slai ke ifin kop kam de ang ka jan re ki jingdonkam de man la ka sngi ta dau ji song wat ku slai kita ke baro baru try wong wat ku slai barabu ong wat ku slai ka bamut I utip ye kita ki jingdonkam jong pi ka man la ka sngi hang to ka ong ba wat ki sim yeng ki bamju bet ni ki bamju at ukpa ba benang pun biang bet ye ki thik pathik upen biang ye ka bam ke jong ki upen biang ye kita ki jingdonkam ki jong ki bada bang apet chi shai ki sim kum no Blei U design ni ki sim ani wai ke jing start ki sim kidon tu ki sim lai ki ba hair na ka ke jaka la kerdu bam hang ni ki lek phai shatai ki lek che ka jaka ba ka don kita ka bam ka di jong ki ondala dei ka ka yom shatai pat ki wan phai biang but kidon ki thabali ru de anang pe ya ko ke documentary ha tu singi kidon ki thabali ru ki ba migrate kemot ki ba hair na ka ri sha ka ri but anda ki la poi shte ka ri ki la yap gitu ki kimi ki paam jong gitu ki thabali hendre kita ki khon na anda ki la poi makana sha ka ta ri ki wan hair sha ka ta ka jaka ki ba ki kimi ki pa jong ki don menshua perkhat ke jing start ke jing mayan ka ba Blei U hikai de wat I ki thabali mdan mai kai ki hendre kata ka ba Blei U la bo ki am ka penlong ye ki bantip te ba sha ka ta ka jaka menta ki haban hair bagadon ka bam ha ka ta ka jaka bagi laban im hangta marka jing sa jing create bar khot ki sunguk thu bomdan ba hikai mano ini ki thabali hendre ude Blei U hikai ki ula thau ki ka ta ka dor ken pe ye ki sim ha ka kejat jong ki sim ki don tu ki snap la khot lupa ki insulator ki but Blei am na do menshua ula WE lupa bagi sngi ki banwan bagi non ki sanar lat ki sim am ki Shillong ki sanar lat balada kamdan ka insulation lada kamdan ka jing sop ta ka kejat jong ki sim kamot marsen bu ang ta sanar lat am kin ingkong tu Blei ula WE lupa ka taru bahagi sngi ki banangwan kin sadon ki sanar lat but kan bu jing ki sim tadau Blei U ada pen krek lupa wat ye kita ki juti taki insulator mah ki ba la ki yuk makna ne lagi bat makna ki sainer lat am kanam jai ye ki badai ta ka abnong fi kan ke ski am na ka manta jongi le trau da pen krek no dong sedong la da pen biang no dong sedong ta ka awang wat ku slai pi ku slai ke fin bam ke fin di ku slai la ka jing im ke jong fi na maru trai la tip kham ha ya ka ba utip pi don kam ka ba mun ai ba me fi wat ku slai nda ka bam wat ku slai nam ta ka di wat ku slai ki im ke jong pi na ke ai ka ba pi don kam ula tip lum long sedong jong na ka por pi don kam ka ba mu trai la mi ka ba mang to ha ka por jo u Elijah upa ki ting ap man ra bam no ti ting ap ki ndri trai upa punon kami kiting ap banwan ra bam yu Elijah impet kini garu kan thai ka ba dei ban siu ki ram ki sha jong ka kuslai bahan re ha ba ka le shu shakri jong Blei bo ni wang padan yu hayeng ba kini ka breu ka ong ngedan ka umpeniang tang Shillong ba nakata ka umpeniang ni Blei U penroi te wat kita ki kiu jong kita ki paramarjan bar ko ru ki dap da kita ki umpeniang ka ba mi nai ta ikiuret nai ta ikiu umpeniang ibaret bangam tip kat no politar show kami ne kan no spalitar show kami kata ko umpeniang nai ta ikiu ibaret but nagabakendiat utra ula ban penroi tu dei ta ko aban ong fi ne ka sngi man kan mau biang fi ba na kita ki artli kita ki dok kha bat na ki santli ki khu utra penroi but ai ba ka jing yo snow ga jong pm kanom dei tang ban Shillong ba shu yo snow ba la da ka dei sha pp arta tien no te dei tang ba shu yo snow ga tien ga jong Blei ne dei tang shu tip ni ki khana am dei to ai ba
kata ka jing osngo ke jong PM kan long shisha ban ngai ru ban ong batrai la da mela le ya kata men shwa ngai men le ya kata ru men ta ka jing me jong a ding ta ka ban ong fi ke ne ka sngi ke ba men ta wat slai rei trai on ta we wa ke hima ke jong Blei be ka hok ke jong u ye ke baro an sai lang tam ye phi try qua tăng cái way qua if you slide na ka bam ga di qua if you slide nam ta ka jan kop jan sem la ne ki jong kam ki jong pi man la ka sngi qua tăng cái way on wat try ki hima ga jong Blei ba ki hima ga jong Blei ga mde ka bam ga di rei ka hok ka jing kmen ba ka jing sok try qua if you wat try ka ta ba qua if yo ki hima ga jong Blei sin vi la yo ki hima ga jong Blei ki yo ka hok ye ka jing sok ye ka jing kmen ba si sin vi la yo ka ta ni ka bomot hi long ka balong ha ka gym ka jong PM finum ku slide show balai namar la fila yo ki ma ka jong Blei finum ku slide show ye ka ta ki jing dan kam ke ba kan ja do ka jong fi namar sin fila yo yu Blei am ka jing tengen ka lawan la kawan ka jing kemen ka lawan la kawan ka jing ngai tru ka lawan la kawan but kanam dan show ka ka bala am pen ki ya ka ta ka jing im ka jong fi la fila yo shwai ka hi ma ka jong Blei ha ka jing im ka jong fi kum no fio eta ke hima ga jong Blei da ka fio yo jisu wa de us em jong ta ka hima pediang di sai tra ke jim jong fio ai ba fin chu dong tang ki riu niam ba chu pediang tang ya ka niam man chu tip tang ka niam ri khot si sai tra jisu ana ga do no chong man long me try ke jim ga jong ba ngan sha ga jisin sha ga jong me wan ke hima ga jong me ga jim ga jong sin fi dwai kom ta sin fi kren kom ta on fi kata la biang ke jing su kawan ke jing kemen kawan ru terakhir pendap ye ke jing dan kam ju fi man la ka sngi kumba long gi nong Shillong jong ka hima ka sarkar ka pen biang ye gi nong Shillong jong ka wala da mo kam la men pen biang hado kata mar bi dei hibreu ra ke hima ke jong Blei te kam dan jing du na fi ka biang le na dong sedang ta ka da tapi dan lagi hima ke jong Blei ka bam ka di li pohok palat ki jing dan kam ke jong fi putra pendap uangan ai lang tam ye phi wat ki hima ke jong Blei ba dia ka hok ke jong ya ka hok ke jong Blei tade ta ai ba fin mat ba fin yo e ka ta hok ke jong Blei fin long righteous hakmat jong Blei da ka ba fi yo jisu along shisha u ba hok ba ding tang ngai tran ka khu fi ang baga nega jingkren ang nega por ka pamanta bang ngai try un pen sla if un pen dap fi da ka por pa do men sim ba khoi bang ada ngai ba hi sin fi o try inum ku slai shu ka bala shai ru mar jisu ang ki slai nam ka bala shai to ai ka ta ka bala shai kan ku slai na ka bantai la di oh in ta fi o try inum ku slai ka bala shai Adeng tahu terakhir latip ladau latip ya ka pamenta ka pumut ka bala shai latip adeng ta kwa ban ong fi film deun slide ba fi re ai bo try un pen biang ya ka ta na ka benta jong fi ka benta ka jong fi ka de ban shu comment hel try bat ya ka ba fin shania lot hagi ai paro haga jing la ka jong ini de bai ni ka por ta try ni ka por ngayu e me go pa ni ka por ka ba kodor ya ka ba ngayo ban dwai ne ka mta ni ki khon ki jong me try ba ngada nget ko kan rat ba me pendap ko try ki jing dan kam ju ki o man la ka sngi try nga tip aba ki yo ya ka ima ka jong me try da do mta ka sngi ki khon ki nam sung ku slai sho ya ka jing em ya ka kin ba me ki kin di ko try ne ki jing dan kam man la ka sngi ki jing em ka ba kham kong san ka de ba kin wat ya me ko try ba ki hima ka jong me ya ke baro an sai lang tam man do mta ka sngi man ka khu ni ki khon jam me try ba nga ngai ka ta ka ba lang tam ke kin yo ya ka bahatam ko try na menga dwai ngi ka khu ye phi film ko slide na fin wat shay tra fin yo shay try fin long shay ba utray ngada dwai ngi ka khu fi ke sngi fin i try un le ki kamba kilanti ki jong Blei gam long kilanti ki jong brio ka ba ngi la ba ni i nang ne nang tai kilanti ki jong Blei ki de ki bom la ba ni i ba Blei jong i un pelang i de ki ki ba khoi nda jong phi ba un the ki jikar khu ji em jong phi bon pen wan na e ki jikar khu film la ban mod dor dua yang kerkui fi kena kesengi hak tengok Jisu nang pun amen amen try nak kerkui fi ngin saya syam kilanti ki jong Blei ki mlong kilanti ki jongi ki jingbut jong trai ki mlong ki jingbut ki jongi tena inta kilanti ki jong trai ki don ban kerkui fi
กินวันแบบแล้วก็เล่นตีกับพลากิจังโออันนั้นก็สไลตอนก็คุยฟีกับเลยสิบุญอาเมน